Isokya ba fresh ba he bat babang bangithung ha per la jong klem da pendon kam klem da senrek da wai it's an organic to kimber abang ibam ka pengen bha ya kamet kapat Yes. Ko parlok baro tongin ya rap deng khong no ya kijingpang ba pher da ka bang ithung wat ngibam da kichur bang ithung hi ha per la jong